Jingerap ikinong India ikbidon ha Japan. Hakasngi ke beningkong jongka Khelo India Sub Junior Women's Hockey League Phase 2 ko Odisha Naval Tata Hockey High Performance Center bat ka J Bharat Hockey Academy klayo ya ke jingjob kabla long ha New Delhi nin kasngi. Hakasngi beningkong jongka jingele kai beningkong ko Odisha Naval Tata Hockey High Performance Center kalapendra me ka bhai belo Hockey Academy bhagta da saula not hakajing le kai ka baar ka J Bharat Hockey Academy kalapendra me ka Anatpur Sports Academy da laila ar but ka jing le kai ka balai ka cyber team ka bele persha ka pitam Sewage Hockey Academy but ki ne ki kin hon kilaya kha da ar la ar ka face ka beningkong jong ka jing le kai ka la kutno ha ka lai photrik no pra 8000 ar phulai Minta pat ngine pe ka jing long jaman ka sim